Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ki dkhot bad ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council, West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President, u samla Lumlang Kharsyimlieh, ha ka 20 tarik u bnai Rymphang 2020, hadien ba ki la wan ap miet bad pynshngaiñ ïa ki paidbah ha ka shnong Umwali kaba don hajan ka shnong Langpih, ki la leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police jong ka West Khasi Hills District, u BJ Laloo, na ka bynta ban ai khublei ïa ka jingtrei shitom jong u ha kaba u la lah ban phah ïa ka kynhun pulit na ka bynta ban tem ïa ka jingwan thombor ki pulit Assam ha ka shnong Umwali, kaba la jia ha ka 19 tarik u Rymphang 2020. Ha kane ka jingleit ïakynduh ïa u SP, la synran lang ruh da u MLA barim jong ka Rambrai Jyrngam Constituency, u Bah KP Pangniang, lem bad ki nongïalam ka seng HYC Ri Muliang Circle. Ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor, na ka liang jong u Bah KP Pangniang, uba dei ruh u President jong ka seng saiñ pyrthei Hill State People's Democratic Party, u la ong ba un sa leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla, u Conrad K Sangma, bad kumjuh ïa u Myntri ka tnat kam poh ïing, ba kin ïa pynbeit noh kham kloi bad ka sorkar Assam, ha kaba ïadei bad ka jingshah thombor jong ki paidbah kiba sah ha ki shnong khappud na ka por sha ka por. Dang shen ngi la dep buh ka jingthoh ha ka sorkar ba kan pynbeit mardor namar kine ki jingeh kine na ka por sha ka por. Te ïa kane ka jingjia kyrpang na ka liang jong nga kum u hynmen rangbah jong ka thaiñ, nga sngew ba dei ka jaka ka thaiñ bad kumjuh jong ka party. Ngin leit ban ïakynduh ïa u Chief Minister bad ïa u Home Minister ba kawei ka long ban ïakren bad ka sorkar Assam ba kam dei ban roi shi kumne ïa ki kam, khlem da pyntip, khlem da burom kylliang, tad haduh ban pynbeit ïa u pud u sam. Bad ha kajuh ka por ruh ngin kyrpad bad ngin kyntu ïa ka sorkar ba kam dei shuh ban shah da lei lei ba kum kine kin jia ka jingleh thombor jong ka sorkar Assam ïa ki briew jong ngi la ha Langpih ne na shilynter jong ka border area. Ngi wan lang da kajuh ka sur hangne naduh ex MLA nangta na ka HAPC na kumjuh na ka seng ka jong ngi na ka HYC. Hadien kane ka jingjia mynnin ka sngi ngi la hiar hangto ka jaka. Wat la ngim lap shuh ka jingkajia ruh ngi ap namar baroh shi katta hi teng teng ka Assam ki wan ki phet bad khamtam ki ju mlien hi ban wan 1 baje, 2 baje, 3 baje mynmiet ruh. Te na ka liang ka jong ngi ngi la sah miet ha kata ka jaka kaba ka Assam ka thmu ban shna na bynta ka police outpost, kumta hynrei haduh mynne mynstep kam don ei ei ka jingïa. Te hadien ba ngi sngewthuh ba kane baroh ka dei ka jinglah jong ka police department lyngba jong i Sir Laloo, i SP jong ngi jong ka West Khasi Hills. Lehse kumba ngi ong ka dei ka sien kaba nyngkong baroh shi katta ki paidbah jong ka border lada ngi mad kumne jingjia. Ki briew jong ka aiñ ki bud nadien. Nangta ki paidbah ki ïaid na khmat. Hynrei kane ka dei ka sien ba nyngkong lehse kaba ngi lap ba ki police department ki long ha khmat bad ngi ngi dei tang ki nongsynran jong ki. Ngi dei tang ki nongkyrshan kumba ngi kyrshan ïa ka shnong. Te na ka liang jong ngi ngi ai ka jingïaroh ïa u SP jong ka West Khasi Hills, DSP, kumjuh ruh ki in-charge kiba don ha katu ka jaka. Kumjuh ruh ïa u Deputy Commissioner da wat da lade ruh um lah mynnin hynrei u la phah ïa u DC, ïa i Sir PD Sangma ban magistrate ban leit ïa katu ka jaka. Te ki nang lap ïa ka jingshisha ka jingleh thombor jong ka Assam na kawei ka por kawei pat. Kumta tang kawei ka sur ngi kyrpad ïa ki bor ba dei peit ïa u Home Minister ba un shim khia lem ïa kane ka kam. Na ka liang jong ngi hooid ngi sngewtynnat na wat la na ka bor jong ka district, na ka bor jong SP i la lah ban teh lakam ïa kata ka jingjia, hynrei tang kawei ngi kyrpad ïa ka sorkar baroh kawei hi ba ngim dei ban kren tang ha ki social media, ngim dei ban kren tang ha ki nongthoh khubor ba ka sorkar kan sa pynbeit noh ïa u pud u sam. Ngi la ngiah shisha ïa ka jingkren ka jong ka sorkar na kawei ka por sha kawei pat ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Ka la dei ka por ba ha ki theory ngin sangeh noh, ka la dei ka por mynta ïa ka sorkar MDA ba kan ïaid noh sa practical ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Kata ka dei ka jingdonkam jong ngi ba ngi ap khmih lynti la slem bha. Te ngi sngewtynnat na ka liang jong ngi, ngi ïohi mynne mynstep ruh na ka liang jong MDC, MLA jong ka Rambrai ruh ki la wan. Mynne lehse na ka liang jong ki ruh ki don kajuh ka mynsiem. Te tang kawei ngi kyrpad lada ngi don na kano kano hynrei namar kane ka issue border ngi dei ban phong tang kajuh ka uniform. Namar ka jong ka jaitbynriew. Ngim dei ban sngewpher la ngi don ha kano kano hynrei ngi dei ban phong tang kajuh uniform. Ngi la kren shai ïa u SP mynta na ka liang jong ngi kum ki paidbah ruh ngi la tem ki paidbah ngim dei ban ïatur eh shakhmat namar ngi ïohi ka bor jong ka aiñ ka khlaiñ. Ngin shaniah ïa ka bor jong ka aiñ. Te lada na ka liang ka bor jong aiñ kim shym khia kumne ki por ba la dep, te ïa kata ngin sa pyrkhat. Hynrei ïa mynta ngi shaniah ïa ka bor jong aiñ. Kumta ngi kyntu ba ka sorkar kan da leh kloi noh ban pynbeit noh u pud u sam namar ngi la ngiah sha ïa kane ka jingshah wan beiñ jong ka thaiñ ka jong ngi.